ka Regeneration Meghalaya Project Lengba ka Hills Farmer Shitek Mushroom Cooperative Society Worldview Impact bat ka Earth Tree kilaya snok tilang ban rakhe ya kasngi penne pansa ya ka Mei Mariang lani ka World Environment Day hamau kerwan kumju ro ban thungding Harilang College Mausau ha kane ka program u additional DC u ba CS kasa ulalong kumu kongsan bat lai don rengkat lang ru do ba commander sang pliang u chairman ka Hills Farmer Shitek Mushroom Cooperative Society Limited ka kong ai bala Managing Director Worldview Impact kirang ba snong bat ki menteri snong ki bahapa po ka Southwest Khasi Hill District haba ai jingkren ha kane kasni u ba commander sang pliang ula batai shai chapang ka Project Regeneration Meghalaya kabalong ka jingyetre lang hapdeng ka Hills Farmer Shitek Mushroom Cooperative Society Worldview Impact bat ka Earth Tree ulai thu ba ka ne ka dei ka project ban penjerngam biang ye ki jaka ki bala selen da ka bathungi ki ding lengba ka ne ka carbon credit uba commander sang pliang ula banrap bam hadu menta ka Regeneration Meghalaya kala de bantung hadu arklu tam kiding hakeleng ke jela lengba ka jingye trelang bat ki lai hajar sanspa ngut ki trajaka ki bakentup ye ki riu cement ki klaukur ki klausnong bat hadu meta kumba san hajar hektar ka jaka kala de bantung ding kane ka project kamdei ka babei pisa da ka sorkar Henry ka dei ka babei pisa da ka company AstraZeneca ka daw ka bapenlong ya kane ka company ban bei pisa ban penjer ngambiang ya ka Mei Mariang ka long sibenta ban tre ha ka dur jong ka carbon credit lengba ki ding ki bala depthong ti ngidon ya ko ka project kani ka project ni ay kateng ka Regeneration Meghalaya ya ka ba ngithung ding ha ka jela Meghalaya baro kawai temen takasni ngiarakhe lengba hot ngadi presiden jong ka Hill Farmer Union dan terima takasni ngiarakhe lengba kaneka Hill Farmer Shitek Mushroom Cooperative Society dan kat gajinya trilang ke Earth Tree ka Worldview Impact bat ke Earth Bank bangi dot ya kaneka project ya ka bangi ai keteng ka Regeneration Meghalaya jadi ke project kalau nakabenta bangin thum ding hagi ni jaka ki baslen te ndang ila thum ni ki ding kamut bangin syuthung ya ki ding rengin sumar ya ki ding ba nagi tu ki ding ki bala im ki bangin sumar nile ya kata project ki bangi ong ka carbon project kiding pitipi kikjet ya kal air ka ba snew ki penmi pada ya kal air ka ba bah dia ka tu kal air ka ba snew ka baladon hakane ka haw la ban penmi hi da ugreu la ban penmi da ka kali la ban penmi da ka ba kithal iki khau kitab la ban penmi da ki bun ki rukom ban pen jahlia ya kane ka Mei Mariang ya kaba kum kibriu ni im ajak ka jongi abangi thungi kiding isim bat baka penko ya ka Mariam bat ya kata ka karbon ni pada ni yadi ni perlong pisah te kitu kita rajaka kiyo nong om tam nauding maruding ni pentung ba ni pentung mangi usmbai ni ai kabai bela ni ai ya kebaikan rimla ban ai sispa persen dan rekat ke cingtrelang bat kita jaka kabai sumar lo nginhap yakin karbon dan ibu iki beriu ki ban pej ban kemi tena katu ke jingmi jo kata karbon ni kabani ning sedi in siasam bat kita jaka tingi bat kini kita jaka ngimbiate ular bat bayuding jongpi lani ka kendo ke siap ke jongpi nia te agreement thik tang ye tu kal er tingi ngi ong baya kata ka karbon ni ya long trailang ya ka kendo ba siap kadi ke jongpi ya uding de jongpi tambang ngi ong pada ba phim dai ban ot ya uding nda nilasdang ban thung mut south coast na la balik kharding ya pila ban thung jingthung pila ban pen kelalong kum ka jaga jengok kai turis pilaban lekat baman yaitu kejaka pilaban kardingnya bro compare tamban mai ot yu dingnan balai ada pi ot itu terriding kamu belum kumba pi ot ya kapisah
Namar now tu ngingin satau yang kata ke karbon tu ding lah kejit kat doi ke karbon. Ni sa perkela pisah yang kata. Kalau ada piot no yuding tegemut ngingin piot syuk kita ka karbon. Kidon kita jaka ki bangil adat dia tung ding, kidon kita jaka ki bangin satung kum ka jaka nong lang mak jong ka snong. Ka snong nong lang ka jaka imat sikilai spa hektar ini. Delak bantap ni kataru teng ka jaka ki bangil adat dia kau. Tenrei ka ban long plantable. Kamut ka bangila ban tung ding kan long lapun no siki spa hektar imat. Te ya itu ijaka ki baslan ni tung. Tedon kiba ong yenga ba te lek nom ta balai pen kelap sano ne kini kiding bangila don lupa te kini ke project ke jugi ngalai ong bakam long bangin pen kelap isane gitu bakila don lupa dan ringi ni hap thum ni kiding tingin sa pen kelap ban pen kelap isa hak taru ujaka ke baslen